kanungot na pi ke biit ya ublay kanungot biit je ka tin ka jong blay pitip Mynshua ngam ju play Bible Mynshua ngam ju tip ya kata tin jong blay hot ngatip bakadon hiyeng henry ngam patla ban pulih ngam padon kata ka bor ban pulih ngathat chong mi ipa ong wan ya duai la ne wan ban ya kren ban ya plu jumut nam ta jung blay la that la don ka jing that takadaw ke bu ule ha jim junga ngasu kumen no bu blay it palat nga ngasu bu it palat nga ngam tip kanungot na pi na pedeng jong pi ka be ino ya kam ka jam be ino ya kata ka dream jong pi ban but jisu kanungot na pedeng jong pi barai kut ban but jisu ban ino ya kata ka dream ka ba pi don nadu ba pi dang khna nalane pila rai kut ila deba kata ka dream jong pi kan ya prang pitip ka dream jonga ka degi pitip men banga dang khna ngadon ka dream footballer ngadon ka dream footballer ngam don ka sap ngasiam la don kata ka sap tamang tristom namar ngakwa banlong kumu footballer dadin kata khanglat plat namar haying sam khanglat haying sam nganta haba khanglat naying na sam te me ipa nga chusa pa school hajan Shillong hi amakruat te hakata ka por ngalek ta ka school pitip nang kong e kendo kita ki perlok deling ba jong kita ki perlok ngasdang ban ngop ha kita ki jingdi amde tang ki jingdi ki ba melu malah ndai ki jingdi ki ba pen buat tinggal sedang ngop ya kita ki jingdi de tang na ta ki perlok nganong ye pi ngasutu kan ni gawe best friend kedai ka kantin ka babakla best friend namar ngasutu Mynshua ngadon kita ki best friend dai ngit pala kita ki perlok handai kita ki perlok kat baong yang ngaban lebet namar su ki ngakam ki bani ubleiru ngakam ki bani me ipanga kham ki bani ki parala deru namar deling bajo ni ka kantin best friend dei namta ki perlok lane kita ki para bangit lane kita ki para kum si para dei larang ye kendu ni haban ong bet kum si para ni haban ong ba lane kong lane hep ta kumta su kalong kumta takadaw ngai kendu kita ki perlok te pitip man kamit ngam jut sa chiyeng misa ingwai sha mokrat ngam jut sa chiyeng ledi nekong ngangop haging di secret te hadin pat ngangop ha kata jing di kenja jing di kiat te man kamit ngam jula ban klet bandi ya kita namar sibu da ngam yo bandi ha ka simet pitip ngamla ban yo thia ngakwa ban bam la ni ngakwa bandi la ni ngakwa ti ban mat kata kamet jonga ka dawa ha te ta ka daw man kamit ngap sai pet na yeng sai pet na yeng marba kwa bandi te kwa ban bam kwa ban ban penhun ni kemet kata ken ke boman wi alam baklai nga te ha kata kapor ngasa ben men hata yeng hamakruat tin men sekili nga man kemet ome wan wan kai wan thokot ndrei im tipat ngawan na jika ka ba ngangale kendu ki perlok tip ngile jadi ru ngile seklau la ne ha kata hayo la khang ge yo te la khang yo kum to ngile song ha pedeng du te namar long yong yu don brum don don tangi so ngile di ha kata ka jaka tapa hadin pat dan da ublei udang jangan stu yang ule kum no uai ka we ge jing seneng yang ha kata kapur kebanga ki bat ki perlok janga ngile piknik ha to ulum don karyat ke bahe ha tenanta pitip ngile yabam te kata kapur itai perlok janga ile syong ha tendrong jong karyat ile syong ha tendrong jong kata karyat tingaru namar ngit mu itai perlok ngale hajan jung tingale hajan jung namar ladi berkerja ladi ibat kiat ladi nadong sedong gakli te kelaking te kelong la long kumno dalet kumni la long la king bisyatai long to te mne syu te banieng tingale ta ka jaka bodon perlok te
Tabangam sutu isu Maradon hajan yung takariat nga singaw ba? Nga ahap te. Nga singaw bala ahap baga kli yung nga ahap hapo ariat. Tingam tip ublay ulit kumno hakata kapor. Ngam singaw tu. Di namar ka jing 8 ka jing ublay. Di kata ka way ka point kabang nga sutu. Nga siyem ka ba ublay 8 nga. Namda ka jing isin ka jing ublay. Ngam siyem Maradon hagan nga jakam tanga try na do ka to kapor hi. Nga alit na ka nga pertay. Ngam sutu ka to kapor. Namar ngam kin mau te hakon ka dor ngadang yu obat yau tau plang ne wat lang adon pedeng jing bu ai tu hendeng ngadang yu obat yu tau plang ngam tip plang ne udeng ne shu yu obat kum to te kita ki pro jonga ki wan ben nga ki tan nga ki syo nga ki dat nga ki yam mong bele mile bit du gan ne ha mela bu ahat ki ong ha bu mela nok mo ki sa ong nok ten tapat Beli milik big kemudian sebut yap mami tingin lek kemudian mah, mari ngadang kena atau kapor. Jangan topat kisyo yang akidat yang ngaruh ngayam, makiru kiyam, nama kijing lek big jangan. Tengah setu mari lek kijing ru, tengah asyong Islam, asyong Islam ngong ni tibalai mana mah, ngam buat du kato hadu bangas ngolek rain lah deh, nama kijing buat, tegi perjongah kiyasyo kiyadat. Tegi kata kapor, pitip. Ang hama kuat nga jingai ni ime ipa nga sakma na kabalang ru nga sakma da dong sedong nga nya ban le jing seng nga nya ban le shnong na bar le shnong ime ipa ong binga ya le jing seng that tem ju le shnong tadin kum tapat ime ipa am ila try de ila don ta jing try sniw nga ke bang ale ngam pensengu tenat ye ki misalnya pensengu tenat ya kayeng gasam ye ki kur ki jat hendrai hakawe kapor Inmat jonga ipersyang bani tu ime ipa bang im kumta handai ime ipa imnget yang an mar blai kimi i dalaki jong ki kemat kim nget ngaru ngalen ni lade ngathok ngong em ngam long re kumta tedin pat marba ime ipa iwan hayau ngapat hakata kamit ngalai jathok beri perlok ngalai lang bu perlok te ladi labun labun ti kata jing dik jungi ladi ibar skret ladi ibar kenjal ladi ibar kiat tingam tahu syu lade te udon utau kiat em sibitor te da utau kiat ngasum lade malabu aj prat ngasum lade ni jis tenat te kum la syai dang step ngale chiying ada ngale chiying por sau jim step ngale chiying di Malaysia yang ngalau kata jaket ti kala smart namar ba la penjau kiat te la smart tengah buat kata ka syuki te enda kumta bagam no ngatia maria lau ke jaket ngat letia no tengah siam la school re kata kapor te kata kapor dang step ime ipa jonga iwan te siam kurat te kata kapor hi ime ipa ilap yang badi sisha ba ke ba Inmat jonga yetu kilap hakata kapor badai sisa ule sisa ik ba inmat jonga yetu renga ngathok kelade tinang tapat pitip maria lakum taime ipala bitar paladanga kilomno iki kot jonga kilomno iki sopti jonga baro kilom timare kitia nga iso ame yano lesesnong leno te kata kapor la lesesnong ipai nga onai le school shu nomor ba milik dakat palat Tadin kumta, hakata kamit hi baidang seneng nga sisinong, dang mit dang kaarbaji nga ki nga bitar ime namari seneng kumta, atimsi ime ipa, atimsi, mas ngorem te bi kira nga tata mangam stu iem, tadin pat akidang step ngatu ipisay yung ipa, hadin mari tu dang step hinga pet na yeng. Tidak kali ipa pada nga hana ngathok ngong em klam simre tamai la tib bade mga tadin kum tanga sedang ban ile kai football anda jung ime ipai la sneng nga la kraw nga ting la sedang sutu ek ke bang le bakla ting sedang sa ban ile kai football klam school sure ting sedang sa ban ile kai football ti sang ban ile kai football pa la sutunat te bas ngutunat ile kai football ting dua hi ublei nga sedang dua hi ublei mon mar nga kwa ban ile kai football Aku apa nong football player. Tadin par kum to.
Dua yang sedang balik kai football, tengah sedang balik praktis, tengah sedang balik kai prakhna kum tu, tengah setunat kenya kita jing kai cuma, tengah wan sa Shillong, tengah sa Shillong kum tu, kadang kai jing tray cuma kamu mulu malam tu, bayar syu keren ikun tengah sa angta, asyong angta, tray angta, tengah den pat, ngalek kai football dulu artat, tengah tu sedang ban kiu, tengah dua ublay bun ayang kasap bangan kiu jilek kai football. Tengah tu part ublay la ai shisha tengah la kiu tengah den kat ahaja ka khandai sedang ban kiu under 14 tengah la le kai sha Delhi tengah tu wan pai nang tu ngasang le kai biang Shillong tengah den gum tu ahaja arpong la yo ban le ban Yasno Academy sha Boca Junior sha Bangalore tengah tu part pitip kabang anang sa stay kidon ki jing Kidong jing pak kraw bang. Tengah dua yang sedang banduai. Tip yang sedang banduai yang sedang play Bible. Ngam nang ban play Bible, ngam nang banduai dengan suplit, dengan supli, dengan duai. Duai ngam tu kan sekian, arpo sekian, lepo sekian. Ngam ju duai Islam dengan tat. Tepang apersyang bet. Tepang pitip pagawi ke singi. Kat bang adang duai. Kadang ke jing keren hanga. Balada ka duai kalung ka bor te ngasu thu na mar blai larang duai nga su kemen larang duai pat nga susi kalung ta te kadon ke jing su thu hanga te hakata ka wei ngan di thu ipi ka wei ka por kat ba ni ngadang wan na jing le kai football na mar nga kemen palat bangi job kemen palat bangi job te ngabu status football is my life. Football is my life. Ngabu status football is my life. Tepitip hakata kamit ngam yo thia chure. Kadang ke jing keren utrai. Belai football is your life. Kadang te ke jing keren utrai. O mangapat ngedei we. Te hakata ka por mari nga sngoy ta ka kantin ngayam. Ngara paddo anot ngayam ngong try map yang ek bang nga sngutu map yang try. Nadu kata ke pori, sedang ban smart play Bible, sedang ban smart ban duai ngam kelet syuk ban play Bible. Pite pa kata ke por bu wan keren uji su kum tanga. Kajing duai junga kam kut syuk. Duai kamera ki bro ki wan ngam stu syuk. Kita ki bayar sa hostel ta. Duai ngam stu syuk ki ngom ki best ki wait nem kita jing duai junga handrei kam kut syuk te namang sngo tu ek bang bakla. Tengah topat ngali kiu sya jrong yeng ngali syomar we ngaduai tadin kam topat sedang yat kilinti jongala kam slam sama smart play Bible sang smart banduai kadang aku we kapor kad bang adang page phone kadang ka jing bakla nga pengalo ki ba pen sung see you try namar ka phone ka dei ka we ka ba pen ka ba yalam bakla ki samla kabaya alam bakla ingi uwei pu wei takadau hakata kamit hi ublei wan keren hanga me haban bot yang blei mile ikum kini gijat blei me pensringem milade bat kani ka perthei ngi echeme ngakwa ba men bot ka lenti ke jonga takata ka por hamar bang sngo kata ka sur ngayam try map yang ek bang ale ngacem pesngo bahaya me te kata ka por ka don kata ka met ka don kata ka jing shifting hanga ka don kata ka jing shifting ka ba kraw banga te ngamla ban thia ngamla ban syong maka don jing shifting asngo ba don te hadin jingala ne hajan jinga asngo ba don ksut ne don te don ka jing shifting ka ba kraw ha te kata ka por hinga duai sir hema ublei ngam kut syu kata ka jing duai ngajau ki umat ngajau ki msep te ka por hinga pan map yu blei ngadem ko siu ban try ngan bot ye me shisha akular ban bot ye me tadin gumta ngi thu yu try andang ala itu yu try ngi ka pop la de kanong la le ngi kata ka pop ka bangala le na du nengkong pleng larang itu syuai utrai in sayu ka pop la de
Te kata kapor hi. Hamar bangi iya ki pop la de. Ngayam biang ha utrai. Ngapan map biang ha utrai. Utrai map yang namar ki ek kami lele. De namar ka jing ek ka jome. Te kata kapor hi ngakala ka bamut. Ngam pesngo bahasyu ka pertai. Ngam siam la jit syu ek bangang akwa. Haduk bangan de ino ya kam football. Ino ya kam football. Namar ngasutu. Rangaya ya kam football ngan saturat no. Te kata kapor pitip. Sedang ban ya kam jung blay. Sedang ban ya keren berki prog jonga. Sedang ban ajing mut namta kita kiba don hapdang kijing kiba don hapdang jing khuslai ngayu kita kibreu kiba khuslai kiba shitom sedang isin yaki sedang don kita kijing sedang don kita kijing maksud tu lingba kijing jing utrai ngiru ngimla aban len ya lade mo utrai ulang takadau ba utrai uai hanga kata kijing pitip Mynshua ni isi ya kita kibreu kiba kumno kiba buat ya lade yang buat mang isi kambun ni kita kiba buat tanglang isi kino kibreu kiba pang rong isi kiba temen rong isi kita kiba pit ba yung isi tangba mentang la ijeki akam yaki te akam ijeki ya jinglong jingman chuki nga bet kalau ngam takin ladangi kedu you try kum ba try palatangi kumta ladangi shem utrai you don kajing changi kalau kumta defitip habo try khot ya akular bin berok bangan bot you dang menen February ka club jangam kawan kol ong midang 1M tabang ong sayepit namang sutu ba ngangele ladang ngam tikere lade ladang ngam ngale ba presung ngo bahai lade nang sasakaman utrai namar ka jing khot ka jing utrai mte bangan kentat handangan boot bet ngaban sutu haban le thake ba utrai Ukraine hanga Kting jung blai ka angshisha bo blai man ba ga wei ka man sim kan jatna Henry ba baro akin poi sha ka jingkala ka bomot da shisha ngi aingo yu blai utrai lakta ulapen kendo ulapen kalai ba chesta bagangai udang don ru ka kamba ban le ro ga jing ga jong fi ke ka bamla ba du blai ki baro kilong ki balaha ba du blai ba ke bo blai la thmu ga jing ga jong fi kita kilong ki bo blai pen dap ba marga ktin ke jong blai ka kreni ka tanga tip bo blai la ban le ki baro padam dan ke bala ban khang ne ka no ka bala ban khang ke jing thmu ke jong blai ong job kla nong ka ba sau fu ar ka khot ka ba ar ba nge ne ka sngi kwa ban dwai ne kam ta jong phi na pning fi kwa shaban kala nge la da phi ya ma khmat jong blai phi pan ne ka bor nge ba ke jing te jing khom baro kin de kot na ka babal ka kren ne ka ta ni wei koren kla nong ka ba nyau ka khot ar fu ar ka ong tau bala khot na ya phi na ka jing long brau la ai phi ke nya ke jing lai loi ba ding tau la khot if na ka jing long marau on ai phi ke jing lai loi ba fin long marau shu au soitan ne ba fin long ke ki shakri ki jong Jesus Christ ba ngai dwai na ka ne ka por man ta o trai nang ka khu ye ke jing em ke jong phi sha te ka bor jong ka drugs na ka bor ka kiat na ka no ka jing te jing sneu nga kwa ba ong phi ke de ka sngi o soitan dan hok halor ke jing em ke jong phi na mar la fila IT shi shai la di hok trai ka snam ke jong trai ka don ka bor ban pin ka lai ke jing em ke jong phi ka snam ke jong trai ka don ka bor ban sat ban pin khot ban pin de kut ye ke jing te ke jing khom ki bor ke jong baman ki bor jong soitan baro na ke jing em ke jong phi kwa ban dwai ne ka por bu trai ka khu ye phi ba ngai un ai phi ya ka jing comment ba ye ke jing suk ye ke jing like lot ka bi shi sha ken ina dwai ne ka por man ta don pre jong phi ki ba pang mistam fila ban bo ye ka ti ke jong phi ka jaka ka phi pang ina dwai ka ne ka por man ta bu try un pen khia un pelat un pen slek ye phi bangini i ba ya ka kamba ka jong try ka ba un le ka ji e phi dan ke ka bamla bu try ha sungai sepet ne ka e bo ble le ina dwai ne ka por man ta try ne ka por nga ai ngo e me ko pa melong ble bo kraw bor bo dan bor bo kraw bor ban pen khia bo dan bor ban pen em but try nga nget ang ne ka sngi ka babal ka kren ni ka ta ko to pen em nga try to an pen em
tu ben kia inga try tu an ben kia na malong ke jing ro try si sien ngi pa ni ke jing pen kia me pen kia si sien ngi pa ni ke jing pen em me pen em but try si sha malong ke jing ro ngin ya ro e ke kerteng ke jame try Padwai ni ke por nam tani ki khon ki jame ke try ki bisa te sha khom ha ki bor jong baman ha ki bor soitan ni ke sngi pen khot baro ha kerteng ke jung Jesus Christ pada ka bor mesim be kho ni ibe ke kamba ke jong try am dan ke gi ke bamla mau try ulong ubala u eat ya pi but u kwa pen em ya pi pen pelaj merau ya pi na ke jing te ke jing khom ke jong baman baro hakmi ki ke baro ki jalong thamai na do men da gasngi ke ki berem ki la do na hakmi fi jalong ke ki bathamai kedua yang kerku ke jing pen kia akamet ke jong fi hakar tengu jisu pi pang na ganu na ke jaga na ganu na ke benta ida na preng jofi ke por ke jing pudung ha ke cintur ke jong fi kata ke jing pudung baro akan ja akan dam no ha ke ne ke klip mat ke bamenta haleluya kedua yang kerku ke no ke jing pang kan ja kan dam kini ki bor ke jing te jing khom ki buan man pen pang e fi ha ne ke sngi ke bor ke jong mesim khoi ke ding ke jong trai ke da thang ke na kala de pe ne ke jing pang baro haleluya ai ngo trai men ki kamba pha e men sim be khoi ni kon jeme ke nang im ke jing im ke job ke jing im ke trai ke pesu bhai me ke jing im ke khoi ke jing im ko kon ra trai ke ba bet bat me ko kon ra nang pelong ki kiru khoi mar la khot ki bakin long kiru khoi ki jong me ke dwai nga ker khoi fi we baro ai ngo bo trai la pelai fi na ke jing long marao na ka pop no soitan bat shisha trai la pen khia ro fi na ki jing pang baro ki bate ki ko mi fi ha ga gerteng u jisu nong pen em dwai ngi ai ngo amen bat amen trai nang ker khoi fi nang pen sle fi vin em ke jing em ke ba job man la ke sngi tat ado ke sngi ke jingwan ke jong trai onum bang shu e ke prthei onum itnat shu ki jong ka lo to ai ba fin brai ki bakin jaman sim ya ke fin yo ban shekri trai ado ke jingwan ke jong trai ker khoi fi ngin sai sempat ko le shibun amen amen